Hello guys, sesen part yang borong pi shikane ke channel jonga te mangai Matias sport bang te kane ke por ngin poi pat shikawai pat ka motivation video mo hoi kane ke motivation video kan I mean sim ya pi ba page kane ke video jonga hoi kum ju yang aro bakran ya kane ke motivation hoi kan I mean sim shibone na ka banta jong pi ba jonga te hoi da pi ngau tanat ya ki video jonga aman banga upload Pilawan support nga pilawan subscribe ya ke channel jonga ban share shiki product jong pi ban page ya kini video jonga kane ke motivation video menta kebangan keren menta hoi kan I min sim shibone na kementa jongi ki content creator mo hoi ki ban sa sedang ro ko manga mo hoi manga ro ngampat slemba ngasdang ya kane ke YouTube channel jonga hoi da kebanga sedang da kebanga try sistem ngi scam sen gas ngi ngan poi sekata kebanga temu tale guys ngini ya ino sikmat bangin sngap ya kane ke motivation video kumno ka ong kumno ka keren kumno ka I min sim na ka banta jongi borok ki ba page ya kane hitip kei kebala ban pensenge yangi banle ya kebangi kwa bunsin omde ke jinge handre ke jing mut jing berkat jong ki wei ngiting bakin ong kumne wei ban sngap ya phe ada phile ya kane phinom poi hire shano shano omdon re mano mono ban support ya phe ban karshan ya phe sngap ya kane handre lada phi im tang mat pen hun ya ki jing mut jing berkat jong ki wei phindu ya kalat ban im ya ka jing im ka ba phi kwa kibriwem kin kren be ada phile bha lane phile bakla kin sakran be philada phile ya kono kono ka kamro tewana pan sngap ya ke jingkran jong ki breu bu shedin yai be da galanti jong phi trei be minot ban trei sngap jar be namar lada phi pan sngap kan khang lat ya phi namar pin super khat be lada ngasnang ki breu kin ong kum noi ngakin kan komta hande kata ke jingmut jong phi kin pen kan randin ya phi na kata ka daw ngakwa ban ong ngakwa ban kan tu ya phi wana pan sngap namar lada phi pan sngap ki jing thmu jong phi ro kinamo urlong dalelero ada pi pensngap ya ki jingkran jong ki breu sakawai onam polut than ki por jong phi pan pensi saya lade haki wei namar ki breu lada phile ya ka bha lane ya ka basniu lane ya kono kono kinkran bai namar ka de ka kamram jong ki nagata ka daw ngakwa banong yi phi ha kane ka motivation video ki breu kin sakran ada phile ya ka bha lane ya ka basniu handrai wanam pensngap ya kata shuyai bai sngap jar be sisen gasngi ki breu kin sa thap kti ya phe da ka jing trai si tom jong pin